Try don't ringkat but pi. Kajing pulina ka gospel bukod kat kum uyanis. Kaburom hame ko try. Ko kanrat kilapan u. To ay hangi barabor yaw ni ukpu. Ujisu ulong haki. Nga long ukpu. Kajing im. Utabawan siya nga unom tangan. Paduta ubangit hanga unom sliang lano ru. Ka gospel kajing utray. Kajing yero ni Christ. Bishop iit. Kublish bunay pi. Nagabanta kajing doreng karlang jong pi hagan ni bakraw. Ban penkentang yang ni mani, ban truahang ye kamas bokud, ban hikai ni kabenta jongi, ban menta pilara yau jisu, saudong kan kasnong singi mau lain, kalong kajing ya cisau jisu, saudong ika parish mau thong jongi, jongi kat pratili kisnong, ban kisyajar ars pa san potli kirempe ying, kendai hajar ngot ki kun Kristan, rengkadlang ki paralok ki pramarjan ki lawan na jengay banajan nagabentagan ni kesingi ka bakraw ngia roy mi ku Jisu ngia roy mi ku Jisu ngai na mi ku Jisu ngai tie mi ku Jisu kuble shibun ku Jisu kuble shibun ku Jisu kuble shibun ni pi iwe ki bla yo bentam hagan ni kesingi ka bakraw duduk ki klung ki kena ki samlai ki samhoy Idon sangut ki Paul bera ki bala ra naga benta yak pansngan ban ai burom yau Jisu. Ngi isisha bautrai bangi dio sngo sha bautrai uyait hapdeng jongi ngiaro mi ku Jisu. Ngi sngongo mi ku Jisu. Ngakwa ban puson ng kadlang bapi ko pa jong ublay mentaga sngi yak ni ka team kayu Eucharist. Haka jing im jongi baman la kasngi. The Eucharist in our daily life. Ka Eucharist bukod kapanlong yi kaying kasem. Ka Eucharist bukod kapanlong yi krempe balang. Ka Eucharist bukod kadai kamet bakasnam ka jong utray. Jisulong ngalong pu jong ka jing im. I am the bread of life. Namar kata kadaw tungin penwan dur sisya ya kae bang yo isaw dong jong kani ka maryang jong kani ka perthei kabalakup daging itenat jong ka jing jerngam jong ki ding ki sit ki plang ki kanbat ki bala pu ki bala mi menta dang hadu bana Januari Februari dang sedang ru dang terkong ki kper ki pra barokot re menta marewan ula prau ngiliu isisya baka perthei barokowe kala Ki kena science, ki bapulin adu class 1, adu class 10, but ki kena school, kena kelih bersaneng, ngitip. Kai ka bapelong ya ki sentiu, ya ki ding, ya ki slading, ki slasid, banlong jerngam. Kajobab ngi kalong, kajobab ngi kalong, namar bakadei ka don kata. Kabenta jong ki slading, ki slasid, ki plang, ki kanbat. Berkata kadai ka komponen, jong kasayan sa mga ikot, chlorophyll. Nakajing don jong kani ka benta ha uding, ha ki sentiu ki skut, ha ki plang ki kanbat, ki slading, bat ki plang, bat borok ki jingtung, ki long jerngam. Namar kata kadaw nga ko abaring duri pi ko pat ko jong ublay ba ide, ba utray Jisu, unlong nakabenta jong abat jong pi, the divine chlorophyll, bon pen jerngam, upen itenat, upen bahabriu, nakabenta jong aba jong pi. Amen. Yeroy mi ku Jisu. Ngisngongo mi ku Jisu. Kublay shibun ku Jisu. Namar kata kadaw, ngisngaw siya, bamenta kabalang kalahing ilang bay bisobiyit, mentaw snem jong ka jing duway. Tongin perkhat siya, baka jing im Kristan jong ikaday ka jing duway, kajing im Kristan jungi kadai kajing ait pilgrimage, kajing im Kristan jungi kadai sisya, bansang kia kajing kraw kajong ublay, ha kajing im kajongi.
Te namar kata kadau, ngidon berperkat sisham, baka ka jingim jongi ka don benta, bat ka jingim jong u Jisu. Habau Jisu long ngalong ukpu jong ka jingim. Habau Jisu long to shim to bam kene ka long ka met jonga. To shim to di kene long ka snam ka jonga. Bangla punil pule mene ka gospel bu Jisu wong ngalong ukpu jong ka jingim. Utabo wan shanga unom tangan. Badunom seliang lano-lanoru. Ngi roy mi ku Jisu. Ngi ngongu mi ku Jisu. Hoy ka perthei siya ka tangan, ka perthei ka seliang, ka perthei siya ka dun kam. Namar kata ka daw, tungin ay ha yaw Jisu ha ka perthei. Don jing sniwa ka perthei, tungin ay yaw Jisu. Don jing duma ka perthei, tungin ay yaw Jisu. Don ka pop ka perthei tungin ayaw Jisu ka alternative na kabanta jungi. Habang ki briu ki pang, habang ki briu ki du jingkermen, habang mangingis ng kuslay, tungin pa siya utray. Ba utray ngun ayaw siya, ya ka jingay jong ka jingkemen Kristan ka jongi. Di ka Eucharist bokod ka day, ka jing tray kam, bat ka jing ais ngobha jong ka trinity bokod, na kabanta jungi laong, da unong yala ba kraw, jong kanong ba romham, kaying jong pabokhoy, ranero kanta la mesa. Kad Eucharist bokhoy kada kajing tray kambar kajing ais ngobha, jong ka trinity bokhoy nagabanta jongi, kajing ais ngobha. Ka total jong kajing ais ngobha, jong ublay ukpa, ublay ukhon, baru ublay masim bokhoy, kaday ha ka Eucharist bokhoy. Ngiyaro ame ko Jisu. Ngisngongoy me ko Jisu. Namar kata kadaw kayo Eucharist bokhoy kaday nakabantagi kanarit. Kayo Eucharist bokhoy kaday nakabantagi samla. Kayo Eucharist bokhoy kaday nakabantagi kimikik pa. Kayo Eucharist bokhoy kaday nakabantagi no tray balang. Kayo Eucharist bokhoy kaday nakabantagi ling dokrin yang barok hoy. Kayo Eucharist bokhoy kaday nakabantagi ki bishop yauk pa bokhoy. Bat kabalang barok kaway ka namar balay kayo Eucharist bokhoy kaday sos and summit of life admission of the church. Kabalang kapan kan mau nakabanta yung ibang ikintian kabasungaw tanad. But you kayo Eucharist bokhoy kalong sos and summit the life admission of the church. Namar kata daw kayo Eucharist bokhoy kalong ka jingim kabaman nakasngi nakabanta jongi kabalang nakabanta jongi baro kirunged hautray. Namar balay kayo Eucharist bokhoy ka daily life ka jongi ka don siya namar ngi baro khoy kamtam mangi kimaramani kibaya bam sataja, tingi saja men step, ngi saja men snake, ngi saja men mit. Lakum no laila saw langit ang bamja. Tingi sngo bau Jisu long living bread nakabenta jungi, long ukpu jong kadingim nakabenta jungi, baru im hangi man lakasngi. Uim hangi man lakasngi bukpa bukod po Benedict, uhikai nakabenta jungi ong ba kayo Eucharist bakoy kadika sacrament jong ka jungi, sacrament of charity. Sacramentum caritatis, caritas. Berkata kadai siya, berpensngo hangi ba menemen step, barokod ngilayoban priang, yaw Jisu ka Eucharist bokod, bar ngilayoban priang ruha ka jing duway. Ngiro me ko Jisu, ngisngongo me ko Jisu. Namar kata kadaw ngipan kan mau biang nakabenta jing ibadong ba ka Eucharist bokod, kadai sos and samir, kadai siya ka telong bar ka kliardo, jong ka jing jing kmen Kristan jongi. Ngiro me ko Jisu. Ngisngongo ime ku Jisu. Kayo Eucharist bokhoy kadika total jong u Jisu. Hakaktin balawan longdo the word incarnate. But hakin siya si Tom jing yap jing ipa jungu. Suffering, death and resurrection. Namar kata kadaw mentaw Jisu long ta bajungi go and proclaim the good news. Kilat ban panbana. Eko kubor babha sigijat ban riu barokhoy. Ka kubor babha kabaday nakabenta. Ya ki baduk, ya ki batangan, ya ki bapang, ya ki basitom, ki basyaleben, ki basyajingjenjar, ki madla, ki matpay, ki dekok, ki kelut, ki ana, ki nong rap, ki nong pop, ki koidi, ki nong bela, ki nong rap, ki pai ki jong oblay, ngobyang sa jisin, ya ka balang hiboro kuway, the food of life, the food of eternity. Uji sulong ukpu jong kajing im, uji sulong ukpu shisha jong kajing im bom jukut, ngirome ku Jisu. Ngisngongoy me ko Jisu. Tira mata kadaw, ngi ngasngo kwaban kwot kandiat, ya ka ka ba siya, kani ka way ka briw. Baka don haka kot kuboro jong kabalang.
ban perkhat shisha makibri ki bakrau jong ka perthei nadu kiriu krau kiru start kibri gudon burom kibri ong ki scientist ki pilot ki engineer ki doctor ki artist ki aktor ki actress nila borong wat ki nong pop kibri ki blasa kema ke jing dum ki balangad ke jing nija jong ka perthei ki duk ki rangli ki bapang ki banyun baro khoi ki yo bah ki pediang ya utrai haba ki la pediang yo pujong ke jingim pet kene ke briu kene ke bri sol start kabadai ka actress bapau nam jong ka perthei haki kam ki ba jinglong perthei re kene ke briu kala raikut mentagong nga kaperkhat sipang ya ka jing im jong ka gong I'm living behind my life of rampant sin ngai no shadin jong nga ya ka jing im jong ka jing long bapop jong ba ro khot ngan IT menta utrai ban im ha ka jing im jong ka jing ai live a life of truth ban im ka jing im jong ka jing shisha ka jing im of beauty ka jing im jong i tenat ka jing im of obedience jong jing ko ngu na ta pade gong to God's divine will ban ko ngu ka mon ka jong ublay in virtue and humility ha ka jing ai ber ka jing sngoret ber ka ong kum ni kintin ka basunot ne namar balay ha ka ne ka pas kha April arjana posau kala yo ban priang kom ne bading kong ka ne ka briu perthei ka ne ka actress perthei kala priang ya ka yukum bukhod bakalong I wept with abundant joy ngalay yam na ka jing kemen ka bakraw hadir bangalaya priang ya ka met berkas nam ko jong utrai sangabi kintin masutrat pelat ngaku awring fi and my life will never be the same and my life will never be the same kaniga briu shisha kala play ya kata kajing sham joka personally bakong hadir ni jeng im jong ka kajing paunam jong ka kajing ak phlim ka ba share kay henry kalino ikta berkhot bakong habangala priang ya utrai ublay ubaim my life will never be the same. Ngirungi banong ba kajing im kajungi namar bingla priang yaw try kanom long kaju kaju ibisobi jungi lapan kan mau mani kajing kala jung ni kachnong kathau shisha ngadon mentah ni khat wais ne bangalio I nadu du wai ya kajing im jung ni ka balang snong berjing im jung ni ka dong silang warilang berki pratli snong butrai lolong ka miracle na ka benta jungi borong yero mi ku Jisu ngisngongu simi ku Jisu tinggal sengob dong bamanga bat mapiru mentakas ngi menong my life will never be the same nginong sipareng nginong my life will never be the same kajing im jong akan nom long kaju namaru try ublay ubaim udon hanga ngiro mi ku Jisu ngisngongu imi ku Jisu to wan changa mapi bro ki bastomi kajing penjat hat ya pi to wan bandi ka pinom sliang shu tuan ban bi ya bam pinom tangan shu utrai lo ayangi yakini ke barokot ke shong sanga barapi ban practice ya im halaki kam ban langga singi kwa ba kami sikan ai kita dening ini ruai ban penkut ya gani ke jing puson junga da gani ke jing ruai tongin ruai ngini ro utrai de utrai us im jongi tapti baro shartmen baro de utrai us im jongi haleluya haleluya de utrai badon bor Tungin ya roya utrai, ne utrai usim jongi. Tungin roingin ya roya utrai, ne utrai usim jongi. Tapki baro, shatmen baro, ne utrai usim jongi. Jongi, haleluya. Utrai ubadon bor, ubadon bor. Tungin waingin yaro ya utrai, utrai ubadon bor. Tapi baro, syatmen baro, utrai ubadon bor. Haleluya, rakti. Haleluya.
ngin ya ro ya utrai de utrai o play ba em tungin wai ngin ya ro ya utrai de utrai o play ba em happy baro shat men baro de utrai o play ba em hallelujah. Bakutam tungin waingin yaro ya utrai de utrai bakutam happy baro shatmen baro de utrai bakutam hallelujah. Tungin waingin yaro ya utrai de utrai balami pan tungin waingin yaro ya utrai de utrai balami pan happy baro shatmen baro de utrai balami pan hallelujah. Ku Yesus, ngongo ime ku Yesus, kumleshibun ku Yesus. Naga benta bishop e jongi ngisongo ime ku Yesus. Naga benta kiling doktrin yang baru khot mentaga singi ro ime ku Yesus. Naga benta kipai ki jong blay ku benta hang ni gejing len yang bakrau ngi ro ime ku Yesus. Naga benta ka balang chnong chingi maulen bagi kharprat ki chnong jaga pres mau thong ngi ro ime ku Yesus. Ngisongo ime ku Yesus. Naga benta baru kinong labha jongi ngisongo ime ku trai Yesus. Ba naga benta gejing kemen bagajing job jong kene ke singi ngi ro ime ku Yesus. Ngiduai naga benta ki bapang, ngiduai naga benta ki baduk ki bagardo, ngiduai mta ki briu shisha ki bashem jing ya brabor ka jing im, ngin rai ki sha utrai un ahi ki brabor, ya ka jing tengen, ya ka jing suk, ba ka jing shingan, ba kin tip utrai, udon brabor hajan jongi. Ngi pule na ki kitab mi utrai ulong, I will fight for you. Utrai la kular, kumau kular, how Moses, kumau kular, how David, kumau kular, haki riu crowd jong ka Bible kula kular ki apostle ngene don karang but pi and I will fight for you namar kata kadau ailat bu try menta usnem haki jing duai jongi utrai unelam yangi barun penjanai ke brok khoi ngilong ki batlot utrai supen klain yangi ngilong ki baduna utrai supen dab yangi ngilong shisha ki badang sadin utrai unelam yangi shakmat ngilong ki beri ki badap tang jing hura hiri jong ka jingim utrai seperti ke unsari per ya kita ke brok khoi da ka jingi jongu unsap sayangi dauk pu jong ka jingim isngongo ime ko try Jesu ku bless shibun ko try Jesu en yero Jesus Christ you know am la you know amen.